Kong nang sharp ngi kwa ban pha ka jing song lem ye ki tu ki long yeng ki pela do no ye ki ba ye juki ha ka jingjia ka ba si ka ba man ta ka sngi ha Mukroh ha West Giant Hills kani ka jingjia ka dai am tang ka ba si handai ka ba pen bitar yang ngi ki nong song snong jong kani ka jilla namar ka pen pau ba ka don chisha kata ka jing omla ban sensyar hok ne kata ka kumbiki ong haktin pareng a total breakdown of governance hakane ka jilla ka jongi ki bun ba ki jingkli ki bami na kane ka jingjia ka baning kong kalong kumno kita ki pulit jong ka jilla asam ki nut bat ki la ban wan rung sa jilla jongi klem da pentip Syakini ki pulit joka jela Meghalaya lada kadai ba kadai sisyaru ba ki be kita ki ba tu be an ya ki ding naka klau kataru ompat pen sisya hendrai kumno ba ki la ban pen khen ya kini ki kendon bat ki ai an trekam jong ki jela nitip ba kini ki bnai bla adep chief minister jongi keren halor kita kajing persang ban penbet put hendrai ngitip banado basdang hadu menta kabaning kong bat kabakong santam kabau ula de ban le kalong ban ya keren ban ya peliu jing mut ban ya puson ning kong ning sap bat kitu kilong yeng bat ki breu ki basa hakini ki than bat hakini ki snong ki badon hakini ki pot jela jongi bat jong ka asam andreng yo i pakata ka jeng keren penbet pot kalong ka ek bam syai ngim nutip ha ka ka ba ya hang tu ka jeng keren hato kila sim na em ki jing mut jong ki bri ki basong satu namar ba kani ka jing persang ban penbet pot ru kamnum jula ban wan lam ya ka jing shong sup shong sngan lada ngim pediang ngim Sngap ning kong ya ki brio ki basong hakitu ki snong ki badon hang taha kaput ti bon ki ki bami na kani ka jingjia man ta kasngi bat ngi hap bandawa nak sarkar jongi baka hap ban kren syai pen pau syai shangi ki pat ba halor kini ki jinga penbet halor tau pur usam pedeng joka asam bat ka jela ka jongi bat ru na bentah ni ka jingjia ni hap bandon ka independent inquiry ka bamut tang man ong ban le inquiry tang ban pen Sngap jar yang ni barok sipor ne ban penhun na makal adon ka jing do no jong ka jing embryo manu ban bakhle ya kata ka jing do no ka jing embryo manu ban pet ya kata kalong yeng ka bla do no ita jing embryo hato ka jing ai san lak ka kot dor ba ka jing embryo sakawai ru kitu ki nong le kini ka kam ki dei ban sha pen saja namar ba lada mdon ka jing bakhle ya kum kini ki jat jing le kan sulong kumbangi ken sting hado kata-kata ya jing embryo bat kani ka jing persang ban penbet tau put kan sulong tang kata masa bahkan ni kata masa ndai ki brio ki balui hi ki basha balong ki kilang kenya ti sakawai ru ngatharai ni habban kan mau ba mentang impat dasai kata ka baki ong hana ki dei ki nong tu ding hendrei ngidimen kan mau ba mangi kita ki tribal na kita ki repat mangi kita ki indigenous people nadu handai ngide ki brio ki ba imlang bat ka khlau ka batap ngide ki brio ki ba don kata ka jinga dei ka ba jan bat ka khlau ka batap ki ba pendon kami ka khlau ka batap na benta ka waman ka sngi bat om de bandon manu ru bakhang lat yang ni
ban pendon kam ki jing mi ki jing yo na ki khlau ki betap hakak tim pareng ki ong kita ki non timber forest produce bon ki ba na ki shnong ki pendon kam ki khlau om tang ban le tu ding mo mde tang na ban tau ding ki le lum ki jhur khlau ki le khar ki ding ki bala ha bat kini ki ki hok ki jongi ba ka don ru da ka an taka Forest Rights Act kaba yada yakini ki hok ki jongi temde ban don mano ru bawan kini no yakini ki hok bat bathau ktin pade da kumne kum tai khnang ban khanglat yangi ban rung sikini ki khlau pendon kam yakini ki khlau kum bangin pendon kam tementa kajing don kam mar kalong mangi hap ban yo kajing shai na baro ar kini ki sarkar jongka Assam bat jongka Meghalaya halor kane kajing jia bat ru ke sarkar jongi kadiban long ke sarkar kabam sha ban pensat sri da ke sarkar Assam bat kani kajing sha pensat sri kamde bande hakaba persang ban penbai uput usam ne hakane ka kanti menta ban pen pau sha shangi baro ba ja ayu Mukroh bat bale ba hab do no kani kajing embryo